Ka jingpule na ka kitab u Isaïah nongïathuhlypa. U Trai u ong kumne: Kumba u slap bad ka ïor ki wan hiar na bneng, bad kim ju leit phai shuh shata, hynrei ki pynsngem ïa ka khyndew, bad pynlong ïa ka ba kan sei, bad pynthylleng ïa ki jynthung. Khnang ban dup ai symbai ha u nongbet, bad ïa ka jingbam ha u nongbam, kumta ruh ka long ka ktien jong nga, kaba mih na ka shyntur jong nga. Kan ym wan phai thylli sha nga, hynrei kan pyndep ïa kata kaba nga thmu, bad kan leh ïa kata kaba nga la mang ïa ka ban leh. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Mathaios. Ha kata ka por, U Jisu u la ong ha la ki synran: Haba phi duwai, wat bun ktien kum ki Jentil, naba ki tharai ba yn shah shkor ïa ki na ka bynta ka jingbun ktien jong ki. Te, wat long kum ha ki, naba U Kpa jong phi u tip lypa ïa kaba phi donkam, shuwa ba phin pan na u, phin duwai kumne: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Naba lada phi map ïa ki briew ïa ki pop jong ki, U Kpa bneng jong phi ruh un map ïa phi. Hynrei lada phim map ïa ki briew ïa ki pop jong ki, te U Kpa bneng jong phi un ym map ïa ki pop jong phi. Ka Gospel jong U Trai.